ngadon pat sai sin ni kapor pen snow ye pi ka khubor ka comment ye ka khubor ka bha na ka takalong ka gospel ka jang Jesus Christ ngai ngo yu blay ba ka ni ka ktien ka ba blay Ukraine ba ka ktien ka ba open shai ka ktien ka ba open e ye ki jing shisha baro ba ngai ko blay fi we pui baro ha ka kerteng ka jang Jesus Christ ka ni ka step ba ngai trial nan ka khu ye pi ka ni ka sngi udan man le shibon ki ba kraw ha ka jingim ka jang pi ta ka daw ka ba no fi ka ni ka sngi pi ban shu net be ya ka e ka ba blay un le pi ban shu pediang be ya ka e ka ba blay la kular bala da pi nget bala da pi pediang kum ta ken kan long ka jang pi u blay u bangi ni shakri u te u blay ba bha ba ka jing bha ka jang u kan one happy la da pi pediang ye ka ta bat la da pi nget ru ken ye ka ta le se ka jing jang pi kam biang man ta le se ka jing ka jang pi kam long man ta le se ki parlok ki parjor ka ba pi man ta kan san ka ta ka jing ka la shu blood no le ki la shu kan ria no na pi le se kim kren shu ya pi le se kim sotanat shu ya pi le ne ka kam ga jing tray ka pi tray kam long le ne pi yo ru le se ya ka report na ki doctor ya ka ba ka met jong pi kam khia kam koj ba pi ji sha ba ka ga jing pang le ne ki ba kum kita ki kon ki ti jong pi le se pi ki jing le kim ko ngo ya pi kim nget ya pi na pring jong pi mo bi don ki kon ki ba le prasha sha ya pi but apring jung ni ki ek baro apring jung ita ki lang thari yong jong jing im ting pi snow ani ti u play ti u don ne dan kawan ra ga jing thang kawan ra ga jing song si ra ya kwa ba nong i pi ba leng ba ki ni ki jing ye shem ki jung pi leng ba ki ni ki yong ki lang thari ki de ha ka ni ka por ka ba pi ni iru e ka kamba a jong play la da kam don ka problem em pi nom i de ka kti ka jong play la da kam don ka jing e em pi nom i ki kamba ki jong uru ba ka jing jong pi ka nom long ka ba long exciting ne ka ta ka ba comment ne ka ta ka ba snow tanat la da kam don ka jing e but la da pi mu i ya ki ta ki jing e pi nom iru ki kamba ki jong play ta ding ta ai ngo yu play pi nom ki jing e ki jing le jing jong pi ba pi ni iru ki kamba but kita ki kam ki ba crowd ki ba play with le ra ki jing fi ta daw yai up yai sha ya ka por ga jong play au duai ro ngoi por try nga bangan yai sha nga ya leng ba ki ni ki jing e jing ma nga tips kam ba me dan bat nga men le be ki kamba ki jing fi jong Today na kan ski bam na mut ban kren ya ta khubor de kan ka wei ka khubor ka bang kwa ban kren happening jong pi ha kan ka ski bam ta ba ta khubor ka long ba soitan sngewrem ba sngewrem ya ka e vi na pet ya ka jinglong ka jong soitan na do basdam u de angel u blasle de angel u ba blay lo thau kerpang u angel u itnat e hado kata hagi thap nyang ge jungwal do play ki thap nyang o kita ki mau kodor ki baharu kom la thau yu but kita ki mau kodor ha u ki don te ki mau kodor but abo play ki thap nyang ge jo ka beneng bor ka we ka thaba ka ting shan da ka ta ki chik thaba kita ki mau kodor ya ka ba play ula thau ha u long ru u ta u angel ha ba u ya ki jing tem ki pa na u ba u long shi shau blasle u long shi shau bajanai ha ki lenti ge jo but u play ula thau kerpang e u ban re ga sngi ka ba la shem ya ka ta ka jing bam man ha u la shop no ken ye u na ka ta ga jaka ka ba u udan but u soitan ha do ini ki sngi la nyo ya uru kum u play jong ka perthai man shem na ga khin ga jong play ba play na ga shiti ka ba ar shi koren ga ni nong ga ba sao ka de khot ka ba sao ka ong haki ba u play jong ga ni ka perthai u la pen mat la no ye ki jing mot kita ki ba ngai kamut la nyoru yu soitan kum u play jong ka ni ka perthai but na ka ta la nga pule ka ni ka poro now yones ka ni ka nong ka ba khat ar ka ni ka khot ka ba lai phuwei u jisu ong kum ni menta ka long ka jing rem jong ka ni ka perthai menta on shop no shabar ya usim jong ka ni ka perthai u jisu u ong bala shop no shabar ya usim jong ka ni ka perthai wei u soitan u de blay jong ni ka perthai u de usim jong ni ka perthai but u long crouch isha ngani ka perthai but la khot u run mon ka Ephesus ni ka nong ka ba ar ka khot ka ba ar ni yang ni ba la khot u ur kum ni ka babel ka ong na dut khot ben kong ong but ya pi u la pen im ha ba
Pilong ki bala yap de jing rengkang bat ki pop hakiba pila juyat menu kat bakum karukom jong kani ka perthei kat bakum usim ke jing sanchar ka sun jong kata ka mensim ken ka batrai menta haki khon ka jing bang khongo la khot yu soitan hang nir usim jong ka sun usim jong ka perthei la khot yu kum utaken ublay jong kani ka perthei baru soitan habang ipet ya kaktin ke jong blay ni iru kum uta using ubakarho ubayat keleng ak krau bahai la di namar ba ulong usim jong ka perthei bat ulong ru uta ken ublay jong kani ka perthei uyat keleng kum uta using ubakarho bat baro ki kata ya kata ke jinglong krau ke jong soitan ya kata ke jingle krau ke jong u le ne kata ke jingle sarong ke jong u bat ya kata ke jingle bae ke jong u bat ki kata wat ki ta ki nong bot ke jong u wat kita ki sut ki bot ya uru ki kata wat kita ki angel kita ki belahap nor ki kata boyat ko mo to sing go bakrho ki ko mo to sim jong ka perthei ki u ko mo ta ke usim jong ka sun utau play jaga perthei ya kata ka jing ilong krau ke jong soitan henry haka sni ka bau soitan u yeshem bat ki brio ngam ong bat u jisu rei bat ki brio ki ba nget hau jisu bat ha ba ki ong haka kerteng u jisu lada u soitan u khom ute ule donbor bat ule krau kan noru henry haka kerteng u jisu u haban pendam yaladi u kelalong na tau khla u ba lane no tau sing u ba kerhu si knai ibret bat kaniam kapen bitar bahayu soitan nomor umla banyile persya ke kerteng ke jong tra udah sngewrem adu kata-kata udah sngeu podor do kata-kata bading taam udah dom udah serai udah bitar ong tangha ke kerteng ke jong jisu ngahaban penrekan ne tangha ke kerteng ke jong jisu bang ngahaban le ran ru akamat jong kini kibuyo nga kum tau sim kibuyo nga kum tau blai jong ka perthei hak kerteng jong ni jisu ngahaban po ya ladi bat hak ngahaban penrit ya ladi udah dom udah serai udah bitar ya kan ni kerteng badeng ta ki breu ki bakhat ya ni kerteng ke jong jisu kilong kinong shun ki ba khmat do jong soitan namar haba ki kran ya ka kerteng ke jong jisu ki khotsil baro ki dam krop baro ki thlik ki pla ba pleng de tang jisu u balong utrai tadi ta kan ni sngi nga kwa ban ong fi hak ni ka por ba pin yai khot ya ka kerteng ke jong jisu namar ka babel ka kran ni ka ta ong topen ka ngu ti la di how blay ti le persya yu soitan te un phet yap no na pi balada filapin ka ngu il di how Jesus Christ la filapin ka ngu il di hak ka tien ke jong blay la filapin ka ngu si sha ka mon ke jong trai la da pi la le kum ta pleng ke kerteng ke jong jisu ka long ka badan bor palat hak jing ke jong pi the day yang ta haba pi le persya yu soitan u soitan wa ban phet yap na pi nebu phet suki unda phet yap bro unda her yap na ke jing ke jong pi the day ta na kwa abanong ifi ka ni gesngi la fidei si kita ki bala pen ko ngo ki bala pen red ki bala ya chi sa ka mon ke jong trai ke kerteng ke jong jisu ka dei ke bodon bor plat ka chi ke jong pi tadeng ta fi penan kam ye ka kerteng u jisu pin yu ki kamba pin yu ki kam ki bakra ke pla pin ba kita ki jingte jikum kita ki bor jong baman kita ki bor jong soitan ki ba persang ban ra ke jingdu nong ke jing im jong pi ki ba pendukut ya ke jing de pedang ki long ying ki long sam hapedang shikurim lani hapedang shiparlok lani hapedang kumta ke school ki college ke jong pi lani hang no ke jak tre jak ta jo fi ha ke yoga hat ke jong fi ha ke jak business ke jong pi pinyu be am ya ka kamba ke jong play namar ba ha fi don si sha ya ka kerteng u jisu kan wan biang kata ka ba pi pilado lani kata ka belaja kan wan biang bang ngai ki relationship ki belaja ngai ki wan biang ki perlok ki pilai iet ba ki perlok ki pilai jan ba ki le jengai kin sawan biang
bat nganget ya kata du soitan ba pendukut ya kata kijing dai ba pendukut ya kata kijing nong ba pendukut shisha ya kita kijing ba ki ba pisham ga jim ga jampi rikin wan biang ha ga kerteng u Jesus Christ banget ki bri bla chat na jim fikin wan biang nganget kita ki bri ki ba laklet if you kin mau biang fi man nganget kita ki kam kijing trai ki kot ki kia kin wan biang utrai pen kia be fi usoitan udas sngewrem ban uhaban pet uhaban pelat fi uhaban kenria naga jing im gejongfi namar man la kapor ka ba pi penon kam ya kena kerteng ujisu uhaban perit usngewrem ban unomwan haga jing im gejongfi ula ban wan henry lada wan ru uhaban le ran yeladi hakmat jong kita barok ki ba pet ya u tadeng ta man la ka klimat bu ya kerteng gejong jisu haga shentor gejongfi bo ya ka kerteng jisu ka download jongfi bo ya ka kerteng ujung jisu ka jingmut ka jongfi man la ka clip mat khot kerpat ya ka kerteng u jisu Christ ka babel ka kren ya kata abang puli ma na ka tin ka jonglay na ka shiti ka jong Paul shaki Rome kani ka lenong ka shipo kani ka khot ka khat layo namar uno uban khot kerpat ya ka kerteng utrai an ben im ya u pleng haba pi khot kerpat ya ka kerteng u jisu an ben im ya fi namar dan ka weipat ka kerteng ka ba kham kraw ya ka ne ka kerteng namar ha ka ne ka kerteng la ben im ken ya fi tadai ta tangan chupli ndiat ita ka khot ka babel ka angom ni na ka kam apostle ka nomor saw kini khot ka ba khat ar ka ong but done ka jing pen im hanu ha weipat na ba dan ka weipat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai happy ki breu da ka ba ka dei ba an pen im yangi dan ka weipat ka kerteng hapo ka beneng ong ka tin ka jamplay ka bala pen im yangi ka dei tang ka ne ka kerteng u Jesus Christ haba ki ksoi ki haban pet ki ksoi ki haban kenria ki ksoi ki haban penrit ki haban leran habala khot ya ka ne ka kerteng tading ta kanan ka por haga kerteng u Jesus Christ bangangai haga kerteng u Jesus ki lomba akin kenria pini ibet ya kita ki bor ki ba kraw ki ba te ki ba kom ki ba wan jing kum ki lomba ken kenria ba naga jim ga jamfi haba pi don ya ka ne ka kerteng tada haga kerteng u Jesus ki ki barok ki la ban long kin long bet la da pi khot kerpa ya ka kerteng u Jesus Pinyu ibet i kama, pinyu ibet uji suang, lapi pan haga kerteng jong haya kata kenyan le. Balai lada pi kot kerpat yang kerteng uji su. Ka ongi pi kijing tim kin kan riak na kijing jong fi. Kita kijing tek kijing kum. Oh kita ki bor jong baman kita ki ksot kiba wan naga mon naga diang kiba persyang man penjat kijing jong fi. Haga kerteng uji su kin pet lot baro. Aingo itrai. Soitan uleran hagan ka kerteng tadaw yai khot kerpat ka kerteng utrai soitan uhaban penret uhaban leran uhaban penpo iladi uhaban kenria ru nang ta bat unom la banile persya yafi hab fi don yakni ka kerteng ina dua yakni ka por ka mamata try ngo ime ko pa mga yo yakni ka por ka kodor ya ka bangala ko try ban ya kren ini ki kon ki jongme hagan ka por leng ba ka ni ka Khubor step ai ngo ime ko try Baba ay ngi gene Khubor ba usoitan shisha ule ran hadu kata-kata ba lapen po yu namar ka kerteng ke Jesus Christ mga duay nga deker ku try ki kon ki jamek ni khot kerpat ya ka kerteng ki jamek ni khot kerpat ko konrat ya ka kerteng halor ki kerteng namar ka datang ha ka kerteng u Jesus Christ bang yo pediang ru ya kita ki chingjo haga chingim Oh nga duay try man ay bori kon jame lapen le ran usoitan uhaban pet krat uhaban pet yap haga de kerteng mga duay nga de kerku ya pi ga de sngi ba finom glet de kerteng u Jesus haba pi pet na pi tia haba pi dan marway na haba yabot finom glet ya ga de kerteng ka jamu Jesus ka kerteng ka ba pen le ran yu soitan ka kerteng ka ba pen rem yu soitan ka kerteng ka ba ai jing job ya pi ken na kita ki but thap jong soitan nga duay nga kerku ya pi ga de sngi haga kerteng u Jesus u Nongthymmai amen but amen try nang kerku ya pi ngin saya syapat la syai ka sngi kublai shibun blai nam ta ka buram ju amen